Ha. Atiar ne sa. Chu sa hap ko chrop wan kat tu. अच्छा से ढालना होगा, थोड़ा मजबूत ढालना होगा, नहीं तो और नीचे जाएगा ये। हाँ। दाब दिया तो। To kane ka long ka jingkyrpad ïa ki kali kiba ïaid ba ïeng, kiba ïaid man ka sngi lyngba jong une u surok. Ba hapoh kine ki sngi kiba repair ïa u surok, shibun ki jingthut namar ba ngin repair ïa une u surok. Te la kyrpad ïa ki kali ba phin ai ka jingtreilang bad kane ka company ba ki lah ban leh bha ïa une u surok, khnang ba ym dei ba ngin trei mynta un jot lashai, ai ba kin trei bha. Te ai lad ïa kine ki company ba kin ïoh ban trei suk, khnang ba une u surok un skhem. Liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ki 22 tylli ki shnong kiba dei sha kane ka area naduh na Marngar shaduh sha Umsaw, Nongbri Road, Umkrah. Ngi don ka jingïateh kular bad ka Dhar Construction ha kaba ïadei ban repair ïa une u surok. Namar ba shuwa ba kin sdang ïa une u surok ym dei, namar ba ka jingkhleh ïa ka rong ki maw baroh kin kit nangne na dong bad ka thaiñ jong ngi. Te une u surok ruh un sa jot un sa pra. Te na ka liang jong ka Dhar Construction ki la ai ïa ngi ka jingmynjur ban repair ïa une u surok. Te mynta u surok ym dei u la dep, te u surok jong ngi u la jot ha thaiñ. Te na ka liang jong ka Dhar Construction lyngba jong u Bah Ngaitlang Dhar, ki pynpaw jingai khublei ïa ka jingsngap ka jong ki ïa ka jingmut bad ka jingnam jong ngi ban repair ïa une u surok. Te mynta ka sngi na ka liang jong kane ka company kan sdang ïa une u surok. Te kyrpad ba kin repair bha, ym dei ba pyn repair pyntyndep, hynrei ki dei ban repair ba bha. Ngi ruh ngin ïoh ïa u surok uba bha, ngin ïoh ban leit ban wan man ka sngi. Te tang kata ka jingkhublei ngi ai ïa kane ka company, Dhar Company, ba kan trei bha ïa une u surok, bad ngi ruh ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba phi la pdiang ïa ka jingmut jingnam jong ngi. Nga kyrmen ba u surok ba phin repair u long u surok ba janai, bad na ka liang jong ngi paidbah na shnong ba leit ba wan ïa u surok, ngin ïoh ïa u surok uba janai, uba ym don kano kano ka jingcomplain. Khublei shibun.